Ka Office Additional Deputy Commissioner but CEO jangka District Disaster Management Authority East Khasi Hills kala kuntu ekipat ba nong shong shnong bakin pikir bahaya rade hakini ki sansi banwan kata Naduh menta ka arpoh nyau tarik Iaiong Haduh ka Tarik Jymmang namar ka Shillong Jymmang jangka swing peneng haka jing betha la kedau bakat kum ka jing pentip Lapbah da ka India Meteorological Department kandon ka jing Ther uslap harengkat ka Lyer ka Bajur hakini ki sansi banwan kata Naduh ka arpoh nyau tarik Iaiong Haduh ka Tarik Jymmang kum tala betha ban khmi bat penskem bahaya ki tiar kitar ki bala ban syarong haka Lyer kum ki thup ding ki tin sop lani mauid basyong senjor ki tin sop ki signboard bat ki wei ki mar ki bala ban syarong haka por Bajur Lyer lakan tu balada ka jing thaba laili ka long ka Bajur ban ne Islam kan bahashi bun bandum pendon kam ne ban penme ekitiar elektrik kum ki mobile istri radio television bat ki wei ki tiar shu lakan tu baki nau shong shnong ki de ban long ki ba pikir ban yada yarade namar ka jing shlei kala ban ja hadien jong Lapbah kam tam haki jaka ki baharut jong ki wa bat ki wa doi lakan tu ki pat ba ban ker na ka bajam ki wa doi ki wa ba bat ki kshat haka por Bajur slap Pim tikna ya ka borjangka bat ka ka bajindong bat tuit stat kala ban pen kolon ya phi shu la batha ba mde ban tur nenya ya ki kali ha badon ka jing shlei bat kiar na ki post elektrik ban nat na ka jing shabat boarding lakan tu ki pal ba ki dei ban phone ha un number iwei ar lada don kam jing erap ha padon kinu ki jing jular